Jesus, one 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 Jesus, Hallelujah, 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 En sungguh Bapak dan Brahman la kapor yang sakramen kutam keduan kau Bram hok pa pada kon berhaman sem bakuj en sungguh Bapak dan Brahman la kapor kau Bram hok pa pada kon berhaman sem bakuj kumju mentap berbar bo jenam la jenam amen. En sungguh Bapak dan Brahman la kapor kau Bram hok pa pada kon berhaman sem bakuj Uyonis wang kaktin kalong gajing syai basisya kajing syai kalawan ha kapertei bad kapan syai ya kebrebaro hangni tra Jesus Christ uyang akmat jingi udai kajing syai jong kapertei
Uday ka jing shai jong ka jing im jing i way by way. Bad ya ka perthai baro ka way, bad yang i way by way, la thao da ka jing shai, baday u Jesus Christ. Penban ka perthai kam shami tu yu. Ho Jisu lawan sak perthai ulong ka jing shai, bad lengba ka na ka jing shai, la thao yangi, lai jing im yangi, lai yangi ka jing koi ka jing khia med ba man sim. Lai yangi ka jing don kam jing i baro khoj, Henry. Kum ong Yohanes penban ngi ki khun jong ka jing shai ngi ya ki bala thao leng ba ka na ka jing shai ngim sim I thu yu ngim sim padiang yu de namar ka kane ka daw ko han men ko para ha kane no pais ngi wan so Jisu ni wan khma jungu balong ka jing shai nyai ti ala de telit lan hakti basma bayar ke jungu hakti bas age jungu hakti bamayan ke jungu kenang ba ngi baro ngin yomat yak ta ke jing shai hakji im ke jingi baman la ke sngi hakasam ke balai pu ar ngi pule bat ko ong yangi we pe we suk utau briu balamap no ya ke jingle pala jungu uba ya kapap jong u laweng no habangi priang ya Jisu badai gejing shai jong gejing im gejingi laweng no ya kita gejing dum bangi dan ha gejing im laweng no ya ki pop kisang gejingi banda laweng no ki pop kisang gejingi u Jisu un ayingi ya gejing suk gejing kot gejing khia ha kaliang kemet bat kemen sim te kumta ko han men ko para to sipang ngin pusan ngin kmed yala ke jong ke jing im hatong ngin pej ke jing im ke jingi badu briu ki para briu ka jing im jingi badu blay bat ki men ki para ki ba ngi im lang salang hato ngi haban kli yala de hato ngiri kendong na em ya ke kular baptisma ka ba ngi la kular hakasngi bangyo ya ke baptisma bakhoj hato ngapan krep han em yalade haman kapor ka klimat ba ngi priang yu Jisu ha ka jing im ga jingi ha ka yu Chris bakhoj bon sin Jisu be ngim sam la ban priang yeme da ka jing khoj men sim bon sin ngim sam la ban phla ha ba ngi priang yeme Jisu ha ka ne gno phai sngi ngi phai shame ba me deu jing shai jingi hato ngi bu kendong na em ya ki hukum ki jung blai ha ki jing im jingi baman la kesngi mel ai ngi ki spautli ki hukum ko blai trakan rat bon sen ngim nyau ya ki to ki hukum ki bamel ai hato ngiri kendong na em ya ki to ki hukum ka bakabalang kal ai ngi bon sen Jisu be ngim nyau ya ki to ki hukum ka bakabalang kal ai ngi hato ngi dewain emman kasngi haji bamarwe jingi hapo haying hasem jingi hato ngakum ko kmi ngakum kupa ngayalam nem lag jing khun ki kti hagi jing dewai haying hasem man step andala kithia shuaban bamja shuaban trei kumjuro shuaban lethia hato ngi gu nem yo blei namba ya ki jing bha ki jing u ka bangi lop yo priang ha ki jing im jingi bon sin ngi klet ya me ko blei traken rat ha bangi dan ha ki jing kemen ka jing sngo ha ha bangi dan ha kemet ka kot ka khia hato ngi nem ya ki paramarjan ki jungi kumau Jisu la hikai ngi la hukumi ngi bangin ij ya ki para beru ki para marjan kumba ij yala de hato ngi ne am ki hato ngi mam ne em ya ki to ki bales new ngi kumba mele hikai kumba mele pan ij yala de hi me map ya ki to ki brew ki bapen stom ya me ki bapen yap ya me ki basanar phna ya me bon sen Jisu ngim la ban priang ya ki jing duna ki jungki ya ki jing le bakla ki jungki
ngitim ngitlah haki ko blei try kan rad menta ko men ko para sachisin in IT la de how to raj Jesus Christ na banta ki laj ki let ki tam ki duna ki bangi la le hagi jingem jingi baman la kesngi bandau Jesu la ma pe ki jing duna jingi ki pop ki sang jingi ngin yo ik ta ki jing kur khu ki jingu te hagne ko por ngin phai shu leng ba ki jing ruai jingi ni pen ma yo blei na banta ki laj ki let ki tam ki duna ki pop ki sang ki bangi la le leng ba kane ki jing ruai Jesus lengba kasiti juyonis mehika yangi mepentip yangi ka ei ka pop katkum kaktin ka jume ka blade dragon rat ko Jesus bakraw ka pop ka dei ka jingpen khen yaki an jong blei bat ka an jong ka balang bat ki jing hikai ki jong me ngi ki kun jong me ko Jesus ba i ngi phet ngai na me lang ba ki pop ki bangi la le to map yaga bon sin ngilapan khen yak kum ko beneng kong ko mela yangi im nyo burom ya me ko blei ba khau ko blei ba nam ko blei nong bu nong thau bon sin ngilapan khen ya ka hukum ko ba art ba mela yangi ni lamane blei thau ilapan khen ro ko blei dragon rat ya ka hukum ka balai ka balai hangi ni lasmai ya kerteng bakrau badan buram badan nam jong me bon sin ilapan khen ya hikum ke jong me dak ba panan sao peniap ya ki we ki para breu ki jungi dak ki kam ki jungi kem juru dak tin basneu ki jungi ilapan khen ro ya ka hukum ke basau ke melai ngi ni klem le chak jinga seng ni klem shim banta hok ya ki kam balang ya ki ni lapan khen ya ki kum ke basan melai ngi ngim nyo burom ya ki kmi ki pa ko jisu be ilapan khen ya kum ke bahan riu ko tra jisu ni peniap ya ki wei da kebakaran bain yaki da baisi yaki ngimlaban pediang yaki ya ki jingduna jungki ilapan khen ya ki hukum ke bahan nyau ko jisu be ngila shim ya ki tiar ki jungku ki wei klem jingbet ngila tu ya ki tiar ki jungki wei ilapan khen ya ki hukum ke bahan nyau ko jisu be Jisu kum juro ngi khwan halade kum pamana hikai ngi lai ngi ka hukum wat nom kwa jong kuwe henre ngi khwan ya kitiar kitar kijing don jing em jong kiwe ko Jisu be Jisu bon sen ngi pdyang ya me hakatunut ko jingi rengkat ban ka po bayap Jisu ni pen map na me nak banta kajing bomla jingi bantu wai hai ngasam pania lam melok jong khun khti sa kajing ya sang hagi sngu blei kum juru hagi wei kisngi khoj Jisu ni pen map na me hakapor kia kisngi kibangi pen lek hagi jing pe hagi jing khalai hagi jing pe TV hai ngasam kajing pe TV kapan jono ya kajing iman sim jungi ko Jisu be Jisu maaf yangi ya ki por baro ki bangim jupule ya ktin kajung me
ngim nyo buram ya ki jing tho ba khut ke jung me ki tin ke jung me bun sen jisu ngila le pop persha ya man sim ba khut to maaf yangi ko tra jisu bun sen ni pen i ke jing sarang jungi hakai melang salang to maaf yangi ko tra jisu to maaf yangi ko tra jisu bangi bisni ya ke jing don ke jing em jung ki way ya ke jing nang ke jing start jung ki way jisu maaf yangi pa nyim nhiều briu ya ki kmi pa jungi ni tim ni tla ya ki kmi pa ki jungi da tin basniu ngim kongu ya ki tin ki jungki jisu kumuk pa bon sen ngalatim ya tla thok syukor ya kalok maaf ya ki maaf yangi ko jisu kumuk pa bon sen ngamla ban yalam ki ya ki kun sa ke jing baha bon sen ko jisu ngara tharas niu yala ki jong ki paramarjan kumuk pa ngi tharas niu yala ki kmi kamjoro tharas niu yala jong lok jisu maaf yangi jisu to maaf yangi na banta ki to ki pop ki bangim siu hok ya ka ba ki wei ki dei ban yo kham tam ngi nyau ben ya ki nong trei ki jongi im nyau burom ya ki im ju khan kor ya ki tiar ki jung ki wei haba i penan kam ya ki pama bingi ko tra jisu jisu teng teng ni berni ha ka jung dikiat papenjot ya kamet ajeng ko jung khia jungi bamerwe kamjuru kakiat papenjot ya ka jung ik ka jung teli jong ka ing ka sem ka jungi to ma bingi ko tra jisu haba ngim jelaban map ya gitu ki breu ki bale bakla yangi jisu to ma bingi jisu bon sen ngam sem hon ya ka e ka bang ayo ha ka jing ka junga ka e ka jing ai ka jung me ha ka jing junga ngam sem laban priang ngam sem hon ko tra jisu to ma yangi jisu to ma yangi na banta kito ki por jong ka jing jai tu jungi banduwai nia mai ya sho ya nia hai nga sem ni pan map ime ko tra jisu isne yangi jisu map yangi jisu isne yangi jisu map yangi yala de hame ko jisu kumba me ong hakasiti jong jacob to pendem yala de akmadu blay to yale persha yok sut bad on pet yap nage jing em jungi hakane ke kalimat ko tra jisu ni it yala de tli tlan met ban sim hame hak jing isnai blay jong me ko jisu ni it yala de hak jing kraw ko jong me ko jisu ni it yala de hak jing spoon ko jong me ko jisu ni it yala de hak jing khot ko jong me ko tra jisu ni it yala de ni it ya kaing ka sam ko jungi ko tra jisu ni it ya ki khon ke ti jongi kumuk pa ngai ti la jong kalok kum ko kimi ni it yala de ni it ya ko pa hak ti jong me ko jisu ni it ya ke jeng kristan ke jong me hame ko jisu ni it ya ke khot met jong i baro hame ko tra jisu ni pen kentang pen khot ya ke kli ke jong i ya ke khba jong i bangin la ban yo i ke jeng kho jong me bad ya ke jeng bha jong ki we
Ni IT ya kiti kejungi hame ke Jesu bangila ban sakri ya me. Ni IT ya kejar kejungi ko Jesu. Kenang ba ngila ban lai keleng ban yalap ya kerteng ba khoj kejong me. Ni IT ya ke skor kejungi ko Jesu. Bangini yos ngeu tang kejing bha na me. Bat kejing bha nagi para breu kejungi. Ni IT yo thlit jongi ko Jesu. Kenang ba ngilaban yelap ya kerteng ba krau kerteng ba khoj kerteng ba danam jong me. Ni IT ya laki donut hame ko Jesu. Kenang ba ngilaban ihok ya ki bahinga sem ya ki para marjan kumjuru ya ki bales neu yangi. Ni IT ya kesentur ke jongi ko Jesu. Kenang ba ngilaban ya ro ya me man kelimat. Ni IT ya ki jingkot ke jingkia jongi ko Jesu. Ni IT ya barok kita ki breu ki ba penmong yangi ko Jesu ha kane ka no phai sngi. Jesu ni IT ala de hame tle telan. Ni IT hame ko Jesu. Ni IT hame ko Jesu. Ko Jesu Christ melaong hangi. Te kumta wating habang dan rengkat bat pi. Wat kau naba ngalong blay jung pi. Ngan pen klanya pi. Ngan ken pam ya pi. Ngan shan bor ya pi. Ban ngan pen job dak kti kemon junga persya yaw nong sun. Ho Jesu baik ngingej medan rengkat ban ngi hakane kapor hakadur jung kepu. Hakadur jung kane ke sakramen. Bat man kapor man ke kelimat haga jung em ke jungi. Ngingej medan rengkat ban ngi. Ngingej menirabi ngi ban le persya yaki yaw nong sun jong ke kaman sem ke jungi. Jesu nyaiti telit telan yala dei hame. Mantangin dem kok siu nginai ti ala de ha ka jingis nai blay u blay badap de jingis nai yangi way by way u ap yangi man ka klimat bangun pais u dah kene klimat ko han men ko para ko mai ko pa hatra Jesu Christ ngi pai sau Jesu u blay ba yang hak mat jingi way by way u kloi ban map ya kilat ki tam ki dona gu jingi u kloi ro ban kerkhu yangi way by way teha kene kapor to ngin pais u ngin IT la de ha u haba ngi duai ya kene ke jing duai jing is nei blay ko pa changi ba habneng long ko teng chung me kan wan ka hima chung me kan long ka mon chung me ha ka khandeu kum ba habneng ngi ka bahala kasngi ngi kerengkang chungi kumbang ngi ma bi bless ne ngi madwan ya lam ngi sa ka jing pan soy Henry te panlai ngi na ka basneu amen kublai ko Maria ka badap te chingai e utrai man pa la ka ko ya pan keng te po chong pao Jesu ko Maria ba khoj me jong blai te duan ma ta jing kan pop man ta ba ha ko por ke jing ap jing amen Hao play kwa bor baro unong chao ka blem ka khandau padahal Jesu Kristus ko na marway chui utrai ya wala punom se mangoi ya wala khala ka Maria Trisuji ya wala chale ben har po Pontius Pilatus la sanar pnayu ya wala tebu lahir subaya agasin ka balai na baya laki syapneng asyong kamon blek parun bor baro nang tawan manusia ke baya ngangai yau mansi bakoi aga balakat selekoi aga Yesus bakoi aga cingma aga cingma control aga cingma amen Atua me kamar berkesenam kamar sim cinglong lay tuan ye try kerat Yesus Kristus
biang nak bentar kipop cumi jong kau percaya baru kau Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Kokpa Bumjukut. Yitwa hame yakmet islam kamen sem bagijing long blay ukun e jongme utra jong jingi Jesus Christ an panbiang nagbanta ki pop jingi bajong ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Ukpa Bumjukut Yitwa hame yakmet islam kamen sem bagijing long blay ukun e jongme utra kan ra jingi Jesus Christ an panbiang nagbanta ki pop jingi bajong ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Bom jukut natrwa hame yakamet kasnam kaman sim bat kijing long blay kon bai e jongme utrai kan ra jingi Jesus Christ pan biang nagbanta ki pop jingi jong ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ka perthei baro ko wei. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Nama Kijing Sha Sitam Kodit Sat Jong U. Tôi snei ngi badia ki bapang ki basudom. Kokpa Bumjukut. Natrwa hame Kamen Pakasnam. kasnam kaman sem bagijing long blay ukun e jongme utrai kan ra jingi Jesus Christ pan biang nagbanta ki pop jingi bajong ka perthei baro ko wei.
Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Namar jing sha istom kodit sa chongu. Toi snei ngi badia kibapang kibasitom. Ko blei ba kuit ko Blai dan bor, blai bim chinom. Toi snei ngi badia kibapang barok away. Ko blai ba kuit, ko blai ba dan bor, ko blai bim chinom. Toi snei ngi badia kibapang barok away. Ko blai ba kuit, ko blai ba dan bor, ko blai bim chinom. Toi snei ngi badia kibapang barok away. Jisu kosim jing snei ngashania hame. Ko Jisu kosim ka jing snei ngashania hame. Ko Jisu kosim ka jing snei ngashania hame. Ko betul na krom Jisu ngashania hame. Kusam ko betul na krom Jisu dalam tunai jing snei jing ngashania hame. Kusnam ko matoy na kajang Jisu. Walang katumig Jesus name. Amen. Ujisu badap da gejing snei yingi ulas ngap ya gejing kerpat gejing kerpon gejingi. Tementa tongin pais ngin pusan bat ya ketin gejingu ha gejing em gejingi. To ngin saskor kumno ujisu kwa ban kren yengai pi ha kanai gesni lengba kaktin gejing
kasam chi spa nhiều khát nhiều hadu ar pu ar don ki bapang namarba kilale dakai namarba kile boman kisasya sitom ki jeli kano ka jajin bam bat ki sapoi hatmer jing yam te kilak ang sautrai ha ka jing janjar bat ulap pelaj ki na ka jing lanot ulap ha ya lakaktin ban penkot yaki bat ulap pelaj yaki na ka jing yam tokin aingu yautrai namar ka jing ich bun jong u namar ki kam pelaj jong u yaki khon benriu tokin terwaru ki jin kinya aingu tokin penbena yaki kam jong u daki jing ruai kemen kaktin utrai Yesu yau blay mentan gila yosngeu yak tin gijung blay kumno Yesu lakren yang ayapi ngipang ngisitam dei namar kijing le kijong hi ngidon hatmer kijing yap dei namar kikam kijong hi Henry habangi partas u blay boden bor usngap Madu penlayangi na kito gijing ma gijing mensau bat hatmer gijing yap gijingi. Tementa ngin pai so man simba khoj ngi duai haman simba khoj ba man simba khoj uni rab yangi ban kiar na banta na kito kilat kilat kitam gitu na gijing pensoi jong kusoj. Kajubab jong pi kalong to duai na banta jongi. To duai ni ka banta jongi. Ko man sim jong gijing stad blay. Peniaj halor kijing mud kijing perkat kiktin bat kikam jungi kenang ba haki eke baro ngin ij yoblay nagbanta jong u kampalat ban yaki eke baro ko maria bakut ko sambai jong kijing stad to duai nagbanta jungi ko mensim jong kijing sngotu hikai bat ai jing pensai yangi kumta ba ngin la ban kelabamut hagi jengej jungi Henry ban kemen hagi jingsuk jing perkat bat kadanut ko Maria bakhoj kosim jong jingsuk kedua anak banta jungi ko mensim jong jing tip hikayangi kumno ban pej yaki kumba kilong jing shisha kumta bang ngin nom syate hagi jing yade bat kapertei Henry Banyaj shat kemen ha gejing pentengen bakan jab neng jong me ko Maria bakhoj kadau jong gejing kemen jongi Tuai ni ka banta jongi. ko mensim jong gejing start boy to ai ba ngin wat jing mut name barbor ba gejing tmu bat ki kam jongi kin long barbor ha gejing tian bishar babha jong me ko kmi jong gejing start boy babha Tuai ni ka banta jongi. Komen sim jong gajing slur pen klan ya gajing klot breu jungi khnang ba ngin nom shapting ya giding peng kyang bawan ha galanti jungi ba penthut ya gajing ba bha jungi ba penthut ya gajing e jungi ya me bat kamjuro ya ki para breu ko maria ba khoj kosim jong ki martir Tuai ni ka banta jongi. Komen sim jong gajing imru blay Tobsu ya mensim jong me hangi iwe pai we khnang ba mangi ngila ban i ya pa baneng jungi ban i ya jisu badai nong su spa jungi ban sengap ya mensim wa persad yangi haman la kelip mat ko Maria ko kmi jongi kedua anak banta jungi Sachusin hakane por ngiduai na banta ki bapang ki basitam ki badan kam ki jing duai jungi bat kum juru ki badan kam ya ki
ki jing penkhia na utra Yesus Kristus ubadon kabor jing penkhia ubadon kabor mayan ban bekrat ya uksuj ukrei ya ki jing mong jong ka jing em ka jingi tegen matangin pais habang ruai ya ka jing ruai snam makordor Nam kor joy jong Ukraine na jing pang palayangi na jing pang palayangi batuy na lo Kalbari to palayangi Kotra Jesu melawan ban penko ya kita nut balamong mat bas ngeu diau jengi ngagar pa de me ban penkhia ya ki dau ki ba pen khuslai jengmut ha ga danot jong ki pa jong me ngagar pa de me ha ka buram bakerpang ban penkhia ya baro ki balong ki dau jong ka pop ngagar pa de me ban wan sha ka jing im jong ki khun jong me bat ban penkhia ya ki na gi jing mong jong gi jing mut jing perkat ki bala pen ling shop ya ki ha kirta ki badang ret jong ki ba na gi jing mong bahap ha ki baro she jing em kotra Jesu metip ya gi jing kit bakhia jong ki nga priang ya ki baro halor kadanut unong aplang berat babha jengi nagar pa dia me da ki jingmong bakrau ki ba ang ha ga nut jong me ban pen khia ya ki jingmong baret jong ki pen ko ya ki ya ga jing ken mau ki ba pang nut nang ba om dan ai ki ba la jia haki bakin penlong ya ki ban ne ha ga jing pang nut ba jing jin jar man sim ba padap da ki jing kuslai Penkoj kotrai ya baro kito gijing mong ki balalong ki dau jong baro gijing sniu ki basong tan rai ha gijing im jong ki bagin duk long la ban ong nga kwa ban map ya ki baro kito ki bapan mong yang nga mi ya kito gijing surit jing sno sat ki bapan mong ya ki baan map melawan ban map ya ki basidam ka danut Ngau bha penkhia ya kita nut jongki penkoj kotrai ya kita gijing mong da ki ba ngalo yo ya kita strom akamet jongki ngatrwa it hami ya kita nut jongki tok diang ya ki kotrai penkoj ya ki bat ai ha ki ya gijing sneu jong kita nut blay jong me ya rab ya ki ban long ki bajam nut bat bas ngel red pen ko ye ki ko trai na ki jing pang nut ba de na ki jing yar jing ki ba ej ba thon jing ki ba khang la ye ki ko ai ha ki ba kin la ban yo byang ya ki jing suk ba ki jing kmen ha ki jing lip ba me long ka jing mi pat bat ka jing im Belong ya ki kisaki basna ha jing mi pa jong me ka jing job jong me ya ka pop pat ka jing yap ka jing dong ba im jong me hap deng jong yi jong me ba tu na Kalbari to pelayangi Iduai na kabanta ka jing ko jing khia hakaliang kaman sim ko Jesu bon ki pajume ki don apreng ka jing pang man sim Iduai ku pang na kabanta ki to ki pajong me ki
kiba jengai na ka jing it blay iduai kerpang na banta gitu kiba si ya ki para breu nang ba na adu ka klimat kilaban it bat ban map yaki ni wan rahmat jung me ko nong pen khia kiba si yala ka jing im kiba persang ban sim no yala ka jing im da ki kam ba pher to pen koj pen khia ya gitu ki breu ko Jesu ko nong pen khia badan nam ni wan rahmat jung me ki breu ki basate sakum hau su jukrei hau man sim bom man ni wan rahmat jung me ko Jesu nong pen khia ki breu ki balek suj ki ba persang ban penjot ya ke jing im jong ki wei to pen la ki ko tra Jesu now to man sim bom man ni wan raru kunju ya baro kito ki breu ki badan ha breng ke jing pang jong ke map Iwan rahak maju me ko Jesu mamen kata ya gitu ki breu ki bapang kensar baper ha ki khot met jongki don ki bapang kensar ha ki plong snam ha ki snam ha ki jebing do khot met baper Henry me nong pakhia to kata ya ki Iwan rahak maju me ko Jesu doktor na ki doktor to ki breu ki bapang badan jeng bang tumor baper hai de khamet jongki Iwan rahmat jong me ko Jesu kito ki babang sini Iwan rahame ko Jesu bamen kata ya kito ki babang sanyau ni kirpa dia me ko Jesu bamen kata pen koj ya ki breu ki bayap siliang Iwan rahmat jong me ko Jesu pamen penkoj ya gitu ki breu ki badan apa deng gejing pang mat Iwan rahmat jong me ko nong pengkhia bakrau bor itu ki breu ki bapang stroke lane sinus Iwan rahmat jong me ko Jesu ki bapang hau klong snam ki badan mau hau klong snam ni apan lai Iwan rahmat ki jong me ko Jesu na banta gitu ki bayo ki bai don apa deng gejing pang covid 19 ki bapang malaria ki bapang cholera typhoid dehydration depression tokta yaki ko Jesu niwan ra yaki to ki samla shengrang bat kenthe ki badan apa deng jing pang kenthe ki jongki tokta to ajing ko yaki ko Jesu niwan rakma jong me ko Jesu ya baro ki to ki breu ki bayo heart attack ki bapang cholesterol ki bapang HIV ki bapang hakir kom baper ko Jesu iwan ra ki yakma jong me iwan ra khma jong me ke Jesu kam ta me ya ki to kireng ba ki badan hapreng ke jing kerni jing dikyat ke jing brai jong kedo ki breu ba September ha ki jing di drugs ki breu ki babrai ha ki jing khalai baper ki samla samhoi ki bahaba ki jing kwa brai jong kedo ka bialam ki jingai na me ko Jesu dokta ki samla senrang bat kente ki bakerni ha ki mobile games baper ki bapet jingai na me ki breu ki bat bijot ila ki kmi ki pa ki henman ki para ko Jesu dokta ki dakasnam dak jinglong breu jong me ko Jesu to sat khut ya ki jing pang jing storm jong ni dak jing storm jong me ko Jesu topun khut ya ki jing pang jing storm jong ni baro dak jing yap ba mesha halor ka ding phana to sat khut ya ki jing pang jing storm jong ni ko Jesu dakasnam bakardor ba me la the halor nalor ulum kalbari to sat khut ya gitu ki basate akso jukrei bakin yo ya ke jing em ka batamai da ke jing ni pa jong me ko tra Jesu to me pen me pa dia ngi baro ki badana padang ke jing pang ke sitom ha kliang ka met bat ke mansim bat kitol basat amrau ha ki kam jong kana ke pertei Jesu to pen la ngi na ka pop pen la ngi na ka pop to ai ngi ke jing ko ke jing khia kham tam ai ngi ke jing ko ke jing khia na baro kito ke jing pang
Naban kita baru ki breu ki biyo ki to ki jingpang ki balabu khamat ke jungme ko Jisu. Pen ko yengi ko Jisu. Pen ko yengi ko Jisu. Ni IT yalade hame ko Jisu. Ni IT yalade hame ko Jisu. Ngingay bau Jisu ul kata yengi ngingay bau Jisu ul sengapi ke jing duwai ke jing kerpat ke jingi te mentangin yang khamat Jisu ngini royu ngin penan buram yu namar ula sengapi ke jing duwai jingi ula bekrat yo mesim peman ula akta yengi dakti bamayan ke jingu dakti bas ai ke jingu ula ayengi ke jing kot ke jing khia bapura sajisin ko hanmen ko para ko mai ko pahatra Yesus Kristus mentangin raya royu namaru deu trai jungi udai kon rajungi ubadan ke bor ban pen kot pen khiangi waingi kijing dan kam jungi na dong sedang teh kana por ngin raya ro penan borom ya kijing kraw kijing pha kijing spun kijing eight kijing yangi ki kon kijingu. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ya Royupa, hallelujah, amen. Hallelujah, ya Royupa, amen. Ya Rojisu, ya Rojisu, amen. Ya Rojisu, ya Rojisu, amen. Ya Royun Sim, Ya Roman Sim, amen. Ya Roman Sim, Ya Roman Sim, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Ainam Yukpa, Hallelujah, amen. Ainam Jisu, Ya Jisu, Ya Jisu, amen. Ya Jisu, Ya Jisu, amen. Ainam Mensim, Ya Mensim, Ya Mensim, amen. Ya Mensim, Ya Mensim, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Abakupa, Yabakupa, hallelujah, amen. Yabakupa, Yabakupa, amen. Putra Jisu, Putra Jisu, Putra Jisu, amen. Putra Jisu, Putra Jisu, amen. Mensim Bakut, Mensim Bakut, hallelujah, amen. Mensim Bakut, Mensim Bakut, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, Jesus, ngi roy me, Jesus ngi ben brom me, Jesus ngi mane me, Jesus, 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 hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus ngi roy me, roy me, Jesus ngi roy me, Jesus ngi mane me, Jesus, yamane yame, Jesus ngi mane yame, Jesus, yamane yame, Jesus, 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 Jesus. Komantang ngin dam ko kle, bad ngin priang yu jing kurko yu jing Jesus, ha jing em gu jing e. Sacrament bakraw ni wandem hakmadu Jisu Christ ukon jome ubala wan long breu na kamare thesati barbala shaya ban panem yangi to ai ba da ko phlai ga jingai ha ga jingai ba ga jing snai jonong panem in yo ya ga jingem bom jukon ni pan ya kanelang ba Christ try jongi amen.
Yesus Kristus.